ngap liang sampai pisha kanega channel pule khobos ngap sipang ki khobor menta gasngi syakem arngot rengkat ukunja bakia palat chispa kilo kliriat jilio ar pendreutrek ki pulit jong ke is Janjel district kilayo korop ya ukunja bakia palat chispa kilo bat kem ya arngot kibriu ki badon kti hagne kam kat kum ga khubor na u superintendent of police ka East Janjel district u Jakpal Singh Dhonau IPS ula ong ba haka absentrik u jiliu haka por kumba khatwe bajim step kilayo jingtip ba arngot kibriu ki ba kentop ya u mentu depnat bat mithan depnat kinwan na silchar ban kiyo shalom shnong da kakali Hyundai Santro kabadonya u registration number AS khatwe C dai san nyau sawe bat kit yakimar biain kumta ka kenhon pulit ANTF bat ki pulit jong ka thanat lumshnong marmar kilapen upstrip ya ki halumshnong bat ha kapor kumba khadar siteng mensngi kilapen sange ya katei kakali bat kilabat yaka ha gejingkra lalap ya utei ukunja bala tersat haki benta ba pher kakali ba la song haki santeli ki jingsong haba la pej benia la pentikna ba udai ukunja uba khia chispa kilo kini ki arngot ki balasha kem kilong u mithan dipnat labu south nem karta na naura district sepa hijala tripura bat u mentu dipnat labu san nem karta na janggalia bi shalgar tripura haba ya dei bat katne ka jingjia lapen rong kerteng ya ka kis hathanat lumsnong bat ka jingtokit ka dangya shekman sakani ka wei pade ka khubor ka im ka dei ka jaka ba pendan kam kinong khayi bi ain ong ki BSF shillong jiliu arpun reutrek ki sipai Border Security Force BSF jong ka Meghalaya Frontier hakala snguble kila kno ba ka jingjia halat im haka metsngi uble kadei ka ba lasdang shua da kinong khayi mar bi ain sha Bangladesh hakaba kila kawang mau ya kinik sipai pahara kapot ha ukurwo khubor public relation officer PRO sipai BSF ka Meghalaya Frontier lo ong ba ha kamit jong absentrik jiliu ki sipai BSF na ka 4th battalion ki badon halat im kilayo iya ka jingya ki runar ha ka surak daw ki penosla hajan kapot ulaya thuru ba katugan epor hadin balayo kurup ya kite kimar kiladon ki runar ki balawan yang hajan ka ktem ki BSF bat kila rung syapo bat kila kawang da kimau bat ki bi lor ya ki sipai BSF nalor kata u PRO laong ba ka im gadei ka jeka ka bala ju pendon kam bahada kinong khayi bi ain ban shalan ru ya kimasi ki jan ki jingta khmat bat kiwe sha Bangladesh bat ki don bun ba ki kinhun shalan bi ain ki ba trekam ha ka ne ka thain ki ba persang ban penthot ya ka chongfluk chongsain tang ban mentoy simen sa ka ne ko wi padi ka khubor Lasha biang bandi ya kidokha banabar ka Jylla Shillong jiliu arpendreutrek ka Commissioner of Food Safety ka kong RM korba ha kala snguble kala penmi ya ka werta ha ka ba kala pentip ba kala wengno ya ka hukum banbu sam baddi ya kidokha bawanra na ba Jylla ya ka bala penmi ha ka praterik jiliu arhajar fulai Henry menta ka sngipat ka kongkorba kala pentip ba lawengno ya katega hukum nadu ka arsautri ujiliu arhajar fulai bat namar kata lala banbu sam bat di biang ya kidokha kibathiet nasabar jong ka Jylla sakane ka wei pade ka khubor yang scam ki MDC ka KHADC ban penne riti dustur bat sim jat kemi Shillong jiliu arpendreutrek Chief Executive Member CM ka KHADC uba penyat sing CM ula kular bantau kilat kilenti lengba ka Executive Committee ban penne pensa bat penbha shushu ya kariti dusur jong ka judgment riu ha ka ba ki MDC ki yang scam ha ka jingshim judge badai bek na ka kmi
namar ka jing chimjaj na ukpa ka penkulmar bat yalam sya ka shongkha shongsang hadin habot UCM ulaong ba ka council kanam ailat ban shimjaj na ukpa henry day ban shim na kakmi namar ka jing shimjaj pa kan yalam sya ka shongkha shongsang hapreng kibadey shibahayeng shibahasem ula kularu ban bodin ya ke isi kabarim kabala mana ban penkela ya ka jat khasi lengba ka affidavit na lor ka jing shimkhia ya ka klan administrative bill khnang ba ki babon ki riti dustur kinrung hakane ka bill kum ka shaw bhoy ne ringbiria ula ongru ba ka isi kan shimkhia ban yo sang ya ka jing a jing hikai halor ki tier tem tirpot tenrai. Sakanigawi padik hubor. Don lai lak ngut ki samla di drok haga Jylla. Sau peu hajar ngut la kyrni. Ong ukonrat. Shillong ar prendiutarik Jyliu. Haka sngi rakhe ya ka International Day Against Drug Abuse but Illicit Trafficking. Umentri rang ba ka Meghalaya ukonrat kisang ma uletu shapang ka jing lap ya ka jing kenrei kinong di drok haga Jylla. Ula kedeu ba kila don hadu lailak ngut ki samla bahapdeng khat khandai bat arpheu snem karta ki baladi drok ha ka Jylla bat sau pheu hajan ngut ki breu ki bala kyrni hakini ki jingdi buai umentri rang ba ulayathu halor ka jing thaulat ka sarkar ban rat tingkhong yakini lengba ka drug reduction elimination and action mission dreams ya ka dreams la plida katnat social welfare da ka jing thmu ban te lakam ya ka jing e na ka jing Jylla ki badi drugs hame khalaya umantri rang ba ulakdeu ya ka jinglot ban pentre kam ya ka dream kabala kot sha ka shipho klur tengka chisnem bat baro kin kot sha ki san pheu klur hagi san snem banwan konrat sangma ulakenturu ya ki seng bahalang ki balang bat ki shlem ai jing hikai ki nong yalam pait ba bat ki seng baper ban yele persya ya ki jingdi ya ki drop ti mentang ila post bakut jong kaneka channel jungi ti sobha ban like share bat subscribe ti menta khubele phi shibon nyen si kendupat